shibun ïa kiba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki khubor ba man ka sngi. 77 ngut ki lehnoh ki la ïoh ban sit ïap hapdeng ka jingpyrshang ban wan rung na Pakistan sha India. To ngin ïa sngap katkum ki tyllong khubor ba la ïoh pyllait da ka sorkar pdeng. Hynnin ka sngi kaba ar la ong ba ki don 77 ngut ki lehnoh kiba la ïoh ban sit ïap bad 12 ngut pat ki bor pahara ka India ki la ïoh ban kem napdeng ka jingpyrshang jong ki lehnoh na Pakistan ban wan rung sha India. Kumjuh ruh u snem 2020 ki don 99 ngut ki lehnoh kiba la kyllon ïap ha ka jingïakhun bad ki bor pahara. 19 ngut pat ki la shah kem noh. La ong ka jingpyrshang wan rung to ki lehnoh kaba kham jur tam ka dei hi na Jammu bad Kashmir, ha kaba ka la shah ktah bha na ki bor kiba ïadei bad ki kam thombor lane ki jingpyrshang ban rung to ki lehnoh Pakistan sha India. La ïathuh u MOS Home u Nityanand Rai ha ka jingpynphai jubab ha kaba ïadei bad ka jingkylli kaba la wanrah halor ka jingïoh jong ki lehnoh Pakistan ban wan rung sha India. U Rai u la ïathuh ba hapoh u snem 2021 ki don 42 ngut ki bor pahara kiba la khlad lane kyllon ïap ha ka jingjia bapher hapdeng ka jingïakhun bad ki lehnoh lane ha ki jingjia shah thombor ha ki lehnoh. Bad ha kajuh ka por ki don 117 ngut kiba la mynsaw ha katei ka jingjia. Katba u snem 2020 pat ki don 62 ngut ki bor pahara kiba kyllon ïap bad khlad ha kum katei ka jingjia. Bad 106 ngut pat kiba la mynsaw. Ka India bad Pakistan ha u rymphang jong u snem 2021 ki la ïarai ban pyntreikam biang ïa ki jingïateh soskular hapdeng jong ki ban sangeh noh ka jingïasiat bad kumta ruh ki jingïasiat ha khappud India bad Pakistan. Ka la hiar ban ïanujor bad ki jinglong jingman ha kiwei pat ki snem kiba la leit. Kumta ka la ong ba ka India ka la khmih lynti ba katei ki jingïasoi soskular kan teh lakam ruh ha kajuh ka por ïa ka jingrung tuh ki lehnoh ha ki thaiñ khappud jong ka ri India. Hynrei katkum ki tyllong khubor na ka tnat ïada ri bad na ki bor pahara la ong ba ka Pakistan ka ju pyrshang hi na ka por sha ka por ban pynrung ïa ki lehnoh jong ka sha India ba kin ïoh ban pynkhlaiñ ïa ki kam thombor jong ki ha kylleng ki bynta jong ka ri India. Haba ïadei bad ki jingkylli ba la wanrah halor ki projek ban kyntiew ïa ka jinglong jingman ha Jammu bad Kashmir, u Rai u la ong ka sorkar pdeng ka la wanrah shibun tylli ki lynti bad ki lad ban pynlong ïa ka hok pynlong khuid ïa ki rukom treikam jong ka sorkar bad ka la wanrah ruh shibun tylli ki projek na ka bynta ban kyntiew ïa ka jinglong jingman bad ïa ka ïoh ka kot jong ka Jammu bad Kashmir baroh kawei. Kumta la ong hapdeng jong u snem 2018, 2019 bad 2020 ki don 929.12637 tylli ki projek lane ki kam ba ka sorkar pdeng ka wanrah bad la dep pyntreikam hapoh Jammu bad Kashmir. Kumjuh ruh ha u snem 2020 2021 ki don 21,943 tylli ki projek lane ki kam ba ka sorkar ka la dep ban pyntrei. Bad haba peit thuh la ïohi ba ka jingpyntreikam jong ka sorkar ïa ki projek bapher bapher hapoh Jammu bad Kashmir ka la nang kiew ban ïanujor bad kiwei pat ki snem kiba la leit. Tang kine ki khubor ba lyngkot, khublei shibun.